Way scientist laya thu ba haki way na kijilang padba kabalajia. Ula ay gijing hikay jong u shibun ban pensisya ba u Jisu uklem yap halor kading na ne uklem mi patru. Shibun ki padba ki bayadon lang hangta kentop ya ki Hindu, ki Muslim, Kristen, kunju ki way de ki jatnyam. Baro ki sngaw de bat sngaw yahab ya kajing batay jong une u scientist. Ki padba ki badon hangta ki lesdang banyarki kat ba une u scientist udang batay. Kad hadu ba kani kajing hikay jong u kalane syadu ki ar kenta. Deha syuawan waino kani kajing ilang padba. Une u scientist ula kali na ki padba. Hato yo dan mano bempat sngaw tu. Ki padba ki laya jubab ba ki laya sngaw tu lun. Kumju ki Kristen ki badan hangta. Sa sisian u scientist ula ong. Yo dan mano bakwa ban kali jing kali. Ki padba baro ki sngam jar. Berkumju ki Kristen ki badan hangta. Hakapor ba une u scientist umut ban syong no. Layeng uway u Samla Khristan ubawan hangta harangkat bat kejing temu ke ba ublay udan u. Ula ongnya une u scientist. Dojubab ya kene ke way kejing geli ke besuk ba bat ke berid ipi ban jubab. Namar nadu menekat hadu menta pilala ban batay syapang kejing yap bat kejing mi pat kejong u Jisu. Nganget ba pila bet ban jubab ya ini ijing geli ibesuk bat ibarid jonga. U scientist ula ong to keli. U Samla Khristan ula seye uso badan hapo pla jong u. Bad ula ko eki snap jongki. Onda ula deban ko. Ula bamnya kita kisok. Barok ki padba ki badan hangta. Kidang tarai ba iman une ubriu. Ula keli biet. Ne usu pelut por ya une u scientist. Hendai mar sindet bamnya uta uso. U Samla ula keli. Hato. Ya thu yang menta la pitip na em ba une uso ubang abam la ujeu ne uktang ne utiang ne baro ki padba kilayas ngam jar bad une scientist ula syayong ngan kumno banjubam namar lada un bakla la ne unjubab kulmar baro ki padba kin syurki u bad unyo la ranya lade kum tau lo ong nya utau samna. Kata te ka syong hapi unong bam. Dan snow tu la ujeu, utiang, ni uktang. Kum ta une usamla, ula pai kitien bad ong ya scientist kumne. Nadu mene pila pelud arkenta ban batai penrem syapang ka jingyam, ka jingmi pat jong u Jisu, bad ya ka jingnyet biet ki Kristen. Hendai sya ngan ong ya pi kumba pim la banya tu ya ka jingmat jong une uso kum taru pin amla ban ben ya u Jisu namar ba pim pat syem lamat ya u kaktien ublay ka khod yangi ban mat ya ka jing ba ka jing thiang jong utrai ka jing ruai sam kalanong ka balay pusaw ka khod ka bapra ka ong kumne atomat batot mi utrai ulong ubabha sukru uta ubriu ubasyani au. Para Kristen, kajing hikay bangi yo nang ni kalong. Bakampat biang nyangi banlong Kristen, na ban kaya ngi hakilong ying Kristen. Hendray ngi de ban mat. Dala de yala de. Ya kajing ied, kajing bang, bat kajing tiang, habangi syakri yo utray, unong pen im jongi. Batru ban besay ka mensiem jongi, daga ketien jong u. Kenang bangin na san. Badru bangin la banjing persya ya ki buitap ubaman ki bakwa ban penyaklat ini na ka jinget jengi ha uji sukris atomat pia utrai bat pinsyam ba ulong ubabha.